Ka Shillong Carnival kaba saw sngi kaba la sdang ha ka 1 tarik u Nailur ha ka State Central Library Shillong bad kan kut ha ka 4 tarik u Nailur 2025. Ha kane ka Shillong Carnival bun bah kiba don ki dukan kiba pynmih ki shed ïa ki jingbam bapher bapher bad kumjuh ki jait waiñ ba har rukom kiba la die paidbah kine ki saw sngi. Ki nongwan ïashim bynta ban buh ïa kine ki dukan ha kane ka Shillong Carnival ki la buh pynitynnad ïa ki jingdie ban khring ki nongwan thied kiba wan sha kane ka jaka kiba ïashim bynta ka la long na kylleng ka jylla ban wan die ki jait riam bapher bapher, ki jingdeng bapher bapher bad kiba die ki marbam bun kiba dei kiba shet ïa ka bam tynrai katkum ka jaitbynriew kaba ki wan. Kine ki dei ki ryndia kiba ngi wanrah na Bhoi. Ki don kine ki shong, ki don kine ruh ki jan chor riaw. Ki dei embroidery ki dei. Ngi ïasuk hi. Nga wan hangne ha ine Fabulous Store. Ka ïarap shibun ïa ngi khamtam ngi kum ki longkmie mo. Ngi ïoh ban kamai jakpoh da lade ïa lade. Te kine ki jan kiba nga wanrah ma nga ki don kiba dei napoh Assam. Ne kine ki Banaras ki dei na Punjab. Nangta ki don ba kine ki shawl pat de ki dei ki shawl na ryndia nangta poh Bhoi. Te tang ki te embroidery pat ngi ïaleh hi. Ki suh hi shane. Te kane ka stall jong nga Fabulous Store hangne ïarap shibun ha ïa ngi, ka ai jingmyntoi ïa ngi, ka ai jingmut ïa ngi, long ka kyntiew ïa ngi ba kumno ngin pynheh, ngin pynkiew ïa ka jingdie jong ngi ma ka long ai mynsiem, ka long kum ka jinghikai ïa ngi la ïa baroh ngi kiba ïaseng na ka jong ka jong ka kam. Long la ngi wan hangne em ka pynshlur ïa ngi, ngim sngewlehraiñ re. Ka pynshlur ka dei ka jingshlur, ka jingpynshlur jong i Kong Nadia ïa ngi em. Ka ïarap ïa ngi ba ngin nang kiew shaphang ïa ka kam jong ngi.